Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinilong ki khubor bamta kasngi. Khlad kumba ar khundai ngut ki briew but arnyo ki belayam na kajing sya Pom Pythat but kajingwan uslam ubajur bha but layathu ru ba kajing thung jingtem kila sya panjulor haki babun ki than ha kujran. Menteri Katrat ki kampo yang jeng sarkar kami u Amit Shah ulapan pau ke jeng ngolem ya gitu ki long yang ki bladuk no ki ba it bathan jongki mat lo ong ru ba ki he sarkar kendan benta ha kaban ai jeng yarap yaki karkum ke jeng ai jeng ken jeng state emergency operation ki la yathu shai ba ke jeng hap jeng uslam u bajur bha ha kasngi ublai kala long hadu arspa life sautli na ki arspa sanpu artli ki than ki badan ha kujran Shushu layo jingtip bahagi than ki balayo mat ika jingjur ba jeng uslam u balong nadu sanpo hadu shispa khatnyo hapdeng ka khatnriu kunta ka long hagi district kum ka Surendranagar Kheda Tapi Bharuch bad Amreli bad layathu ba ka jingjur ba ka eryong ka long hagi than ki badan hajan duriau Arabian Sea bad kalakta ru iki than ki badan Hasurashtra bad Kutch